Kikubor ka Batisi TV. Lawan ra asyapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, balak play nakabentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakay Lekay Bapaw ha Shillong, balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, balale da ka Meva Enterprise. Ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle kala talanting hador ka jinglet ye kendo jeng ki wepat ki kenhon ki bela kamil de we ki nongnya kali kamai hak ni jela habe keren ba chairman jong ka GAC uba wan don bok jerwa ulaong ba ka GAC kala kendet haba ka yi we ki don ki kenhon ki bela ye kendo ya ka DC wat haba ka GAC kala kentaj ban ye kendo uba jerwa ulaong bakat kum ka kerteng ka pau ubreu uba yalam ye ka kenhon jong ki bela ye kendo udai uba agent star kurkalang bat ulaong baka GAC kami thu setia ya uni ubriau handai ulaong pat ba habas ngap ke kerteng bat ka kam jong upan ka pen i bo dei pen ban agent jong ka sarkar wat la ka taw ulaong baka GAC kam sngo phla na baka shim baka ni ka di ka boj jong sarkar ban pharia da ka pen mi ken hon ha ka ni ka jingi khi kinong nya kali kamai uni no ilam jong ka GAC ulaong baka jingi khi jong ka GAC ka dei bet ban pen her dor ka petrol bat diesel kat ba kini ku pat ki ken hon kidawa ban penkiu dor bai kali lagi di kajing sisa nak yang kajongi nadu benden kasngi masnyo man receive yo publicity lembang WhatsApp kalau bang ilaya syong kerki ngi ong manile kumno te nak yang kajongi hi ngi ong ba kani kamdei ka district subject ka state subject ha ka ba ngi ong bai bangin nemlet bangila hakikat khobor ngla ada pen pausai ba ngi kentat bangin let ya kani ka jingkhot jong ka DC namar ba ka DC hi ngani tu ipi kanamla ha bakot ban simrai mo kabanin kong kalau bang ngi karkum kajing kran jeng DC kalau ba yang baka city kalau ba halal bide ban revise ya ka rate of taxis fare dan bus fare mo ndrai ngi ni ong ba ban revise kalau ba kamdai ban ong ba ban height dan ban ong ban penkiu do mo kajing kwa kajungi kalau ba nginye phli jumur bak sarkar ba lada ka sarkar ka kwa ban khnyat yo pat ba te kamur kadai ban le da ka no korkom habide bini taxis fare bus fare lada ka kwa ban ong man penem pat pat ba kamu kajingi kran kajungi kalong baki dibin penhar dore kompnya te hendrai menta pada kalong kum kalong hadu kamanta kamu nakalang state government kamdon ka iru ka ba kansim khia te bat kajinglet kajong kini ki pranongnya kali kat kum kajing kali kajong hi ngam tip kidai da kanu golenti mangin ju itu hiru yaki mo kidai ki gitu kum mangitip hi kalong ba jinglet kajong ki ngatrai kala melong daga jinglet simet kajong ki kala mesti form nang ya ka action kajong ki ha kitu ibenta ndai nak yang jongi ka Meghalaya Joint Action Committee wat amena ka singiru minang pelong ki jingalang pat ba hapo mairang man pen sungu tho ya ka kajing ka ba upat ba ngi kum kinongnya kali ngi ya kendo jing bat ngim kwa hiru ban ong ba ka sarkar kan pharia ya ka jinglong teli kajongi kinongnya kali kum ma PE menta ki jinglong teli jongi kinongnya kali kala pilai ka kam ka kran khamjam te dil mata kata kalau jing kwa pan pharia kalau man pha ya kran ki SDO dak DC jong district affair kalau ke ka ba kabam so tenat kan kani kalau ba ngas so tenat ya ke ba lada nang liang government kamut man la ka am kran belum khot dai ka daga government dai pha khot dak DC te ngang so dai man kini ki DC ki SDO lada ki la man kit kre ya jing jong ka state ngir ni na pha step down no ikini basong pos secretariat kum ki commissioners secretary nani ki boro kiti post bahek bro napo secretary ki di step down no berkhot nadu ki mele berkhot te kumot ai ba DC kan bisa ba state bro ko ya kumala pausa hi mo kumala kren lagi tu ki driver mana hangne ki la boy berkhot ki la dom ha ki kum ka kerteng hi wejan te kumot dai sha wejan jong komen te ya kata tu dainem dei pa wejan jong komen te kasong ho namar ki pat ba te ngani tu ipi ki la dom si sha mana te nakalyang ka jonga kalong ong chu ya ka ba kajing pharia te kala don lupa ka government ka mod hi ban pharia ban pentlot ya ka jing ki jongi na don hi ban ong ban kran ki benta ba haju ko por bale ki ka DC mo ka de ka hajing sisangi sngo ban ong bakala kala de ka DC blok pau kmat ba mo ka KIS dengan itu ipi hajing sha habang submit ikiti da pulilot ong to ngi ong ban ma di khajna jongi kot kaliru kumjo nem dei ban ma bi kot ye ki khajna namar bala impose 100% taxes
yang ki try kali ki nombo kali nadu ki bus ki sumo ki tourist ta ki local taxi ki auto rickshaw kumta ter tenre ngi ong ba la kuno no government kadi ban perkhan hapreng kat kani ke pandemic pin impose ngi 100% taxes kalong ke ba ngim sot na te tang ni ta hi kalong ba ngi te ngi nya be sakmat ke jingi ki ke jungi ba nga kentu sa sisen ya ki try kali le khamtam lada ki note ban ong ba kin ayu shabi ki jongki ban phanya ki driver ban mi sosrok te kadi ka res ka jongki mo namar ba haba ong nang ngin nang yai ki ka bangin pat yo ka ho te lada manta lada ya ka hok ka jongi la sa pandon kam maklano pat hakum kini ki riu sim kabu manta mo ki ba mut ban pharia ya ka jai ban riu ka jongi ki ba mut ban pharia ya ka jinglong tali ka jongki tribe ki nang nya kali ngasudai ban ong ba nagaliang kitra ki di bensuk thu khamba jingkwa ri te makim kila thaj namar play bakila kala ba kapla jongki kala arban ne ti pala jelleo ne ti kumno ki kwa ban ri igni ki brokhot namar ba kajing dawa ka jongi kamdei bo ang tang manta kajing dawa ka jongi ngani thu ipi kala dei nabdu ke laitrik jun mangili pen sngo sa sarkar ba lakuno kumno kolong ba kadai ban map ye ki khajna 100% tenre wala taru kimpen sngap hajing bang persngap ki phet no chathe da ka baki aidau ki ong na bakin hable yakren ya ka IRP ndre hakabakut ngai ti ipi kamdei kum kata ngi i sai bentak ba kamdei kum kata kili yakren man ka aspa kror banora sane kamda dei e banam kili yakren ya kata ka IRP te kani i berkha ngai ti ipi kedi jing sa pen be kedi jing pen be taman delay bo paj ba ungia ya kani jing ki bar ki kwa ban delay ya ke e ka ba ngi mentangi don kami ya ka rai na ka sarkar re kani kamdei he banong ban yaktik ya gri India bro we ngi kwa tang bar ka state government ngai tu ipi la menta kamut ban sim rai bai huk an bai krok la ga pen bayi gini tenre sulong no ka state government jungi hadu ka menta ka sim ba ki try nong bu kali ki de kita ki third class citizen lane kita ki nong song ki blok nyopo da ka sarkar tin mo gila da ka bomsud nyo da bagi pet na ka we jaka sa we pat te ya kata kalong ba ngis ngauram mengiyo ikun kini ke sarkar ke pemanta te kum song no ke UDP ru ke badan lang dengan itu ipi kalong ke ba nakaliang kum ke UDP la da manta kan mi sakmat kerpat ba kan mi sakmat ba ngi kerpat hiru ba la ko no subhas na ilang sa ingi namar pi ke kum ka seng UDP ngani ti pi ngi ke de ka seng ke ba pakmat ba ka de ka seng ke ba kam UI jangai makinang ka kami jangan kembangi menta tenre ka devan mi sakmat ka man pansno is ka sarkar ma solve no tang ini problem ka jindawa ka jungi kalong tak tate lada khot ban revise ngi ko ban lada ka sarkar kan revise ban penki ka dor bai kali la ne kan revise ban penhar ya ka dor bai pnya dem de kita ka baar kalong ba ngi ko ban ong ba ya kani jing impose ng government 6% khajana ru bahkan map mane kan map long kan sai kan ndri kum kalong hadu menta te kam sai te kalong man kum kajing penslur ngi basisen kasingi la mali alun no ikot kisla khamtam e permit ngini seranda mangini kamai credit man no har kastit beroi ne isu man ya kan bul ketini kita mi kum ki driver jo komolai ngidap da ka jing sokya bat ngidap da ka jing soksi adu kata namal ngim simdan jing tip e gani ka bangini ekran namal adon we nengi ubamde buri jongi balance start batai start namta ban pengkulmar jemut perkhat yangi ki driver de ngi dap ka jing sokya nama yu ungi bitu bat ki balale chete bani kan ya kane ka baikali ngi padon kata ka ekran ngi kwa ba ngi nak mulang ekran ban ekran namta ban penyador ya ko petrol bat ka diesel bat ka hajena bat ka baikot besar jong kali di yang ni pada mengi kita bar niat dak kilometer sistem tidak dak jing baklau yo pai ba tingi perkat am tau pai ba om perkat yang ni simen dadangi sim ha ka dor ka kilometer tidak dak jing sokyan mar ba kum ki pai ba ki don lagi khun ki pha la school lagi ya kilometer ka dan ka jing du nong kimi pa ban ai bisa ya lai jong ki khot mene ka jing le ka jong ki kalong ka bami ha ka skulong na ba kilong ulong kum dalal uba sya thiet
ha ki sarkar bat ulong lu ijan kum ka keteng kum ka kam ka keteng jung ulong ijan star kur kalang kum ka keteng kum kam bu krem kum tau ulong nama ya ngim itu bat itu ki balik bat ngim itu ni kum nak mulai terbal ikran ya ke basah bat ikran nak bahap bang yakin ngim tan je tep bat ki